Shibun ka wit bha namar balei? Hap ban kren, hap ban ïathuh. Kynmaw ka dei ka por ba ki leit ban ïalap bad ka jaka, ha ka por kaba u Lazarus u ïap, ong Jisu, Lazarus u la ïohthiah. Ani ta dei u la koit bha mo Jisu mo mo. Ni don bok ta dei Jisu. Ta dei la thiah, ïohthiah, ta dei la biang. La koit. Ha ka jingshisha u Jisu u ong ba u la ïap. Namar nga la ong ïa phi man ka por, ïa u bangeit kim ju ong ïap. Ki ong ïohthiah, ym ju ïohthiah. Ha ka turoi kaba khadduh u khie biang. Amen. Ban kyrsiew u bangeit, ym don da kawei kawei pat, dei tang da ka alam ka jong U Blei, kata ka dei ka turoi. Amen. U Jisu u shem jynjar bha bad u Jisu u ong, ngam ong ïa me ïa phi ba ong u la khiah. Nga ong u la ïap. Oh, ni Jisu ta dei ïa nga ruh ngin ïa leit ngin ïa ïap lang ta. Jynjar. Namar balei? Ki dei ki nongtong dohkha. Ngim ïa pei ban ïa kren. Amen. Te kum kita, hynrei pat ngi ainguh namar ba u hikai U Blei. Amen. Na ki khawput, na ki khaweit. Phi kynmaw kata ka sngi kaba la kem ïa U Jisu Khrist. Katno ngut ba dang ïa sah hangto? Tang ong re, hei Jisu, la u met ho. Hangne te la u met. Ïa krat lut, ïa phet lut, i tang ïa U Jisu marwei. Amen. Baroh ki la phet lut. Hynrei U Jisu jong ngi u dei U Blei. Amen. Wat la une u Petros uba kham shalak na kiwei, hynrei pat de, ainguh ïa U Blei, u dang nud ban leit ha ka phyllaw jong kita ki lyngdoh, kita ki Pharisi, ki Sadusi. Amen. Wat la u len, nga ïaroh ïa u Petros. Kiwei lem ïohi shuh. Ni phi ong kumno? Ïoh de phi dang sngap jinghikai kumno da wan. Dung, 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 ki ka jumai na ka khih win ïong. Pastor, tang ma phi marwei ho, ngi ne krat. Shisha, nga la ïathuh ïa phi college jong ngi mynshuwa. Khih na jumai, ding, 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 ding. Ïohsngew ka la ïa mareh nga hata por. Haleluya, haleluya, haleluya. Suda pdum, oh, long da. Krat nga ruh. Ka ïap. Kynmaw pastor shuh. Nga ong ïa i principal jong ngi lei. I madam ne kynthei de. Mar 9 shiteng nga kynmaw duh la ïa khreh thiah la pyndip light de. Mar 9 baje pyndip light. Katba na lano principal la pyn na ka ïun ma la thiah ba cha ka shit te. Pyn na ka jan. Ma u la poi ka gate, madam dang ha ar mala. Wat ong nga ïeit, ïeit ïa phi, ïa ni shilok ïa ïeit ïa ha ka ïap te. La u met. Ma u la poi ka gate, ka madam. Uduk, uduk, uduk. Honey. Oh, wonderful. Oh, wonderful. Ka ïap. Te nga ainguh ïa u Petros te. Haleluya. U bud wat la u len ma kane ruh. Wat la nga la hikai ruh. To, ta dei u saiñ. Ka dang lut ba phet. Haleluya. Haleluya. Ainguh ïa U Trai dei ba nga la kren lypa mynne phim phet. Blei jong ngi challenge ïa ki shingeit ïa dukan nu phi don. Ban nane sa shipang la, he ento la ready. Amen. Phim sumar? Phim sumar? Ba peit ding ïoh ba hap man. Amen.